Ka jingja sya thang dusmon ka kali wakting siem ka hima no bo sop ho kebala penyang harut sorok hasnong rangblang southwest kasel district haki runar ki bomsem latip ki dei ki ai haka step senya ka atmir turek noi lur arjar pusan layo jingtip bakam dei shu kasien ka baningkong bandon kum kani ka jingja bat ya kani la pentep do try ketika kali alto uba Ferdinand siem yong ubade ru wakting siem kate ka hima habakren sikilap thai kubor ba Ferdinand ulai thu bahaka sien ka baningkong ka balaja hau banai baladeb ki runar kilapan pai ya ki yet jong ka kali bat khnyat ru ya ka kali shaklau bat menta ka kanti kila thang sundan ni ka kali uba Ferdinand Simyong ulapan pau ka jingsusi halo ka ni ka jingsha le dusman bat ulak kentu ya kinu ki brio ki bale ya ka ni ka kam ba kidai ban mi shakmat ban kren shai ke ai ka daw ba penlong ya ki ban le kat ya kini ki kam dusman Arta cio kai banti menang te menin ci snakari rakat pat neng pusim te han nim jen met ngadi ban di chimiko di Islam kurat dan mantap pendekai ne te wan sa ne te mariawan ne rakat pat neng kunum we te mariawan ne tang wan chung chokai chung tang la kai fan siu pung ban ong siu wan pamca maresnyo kali damet si biang tengah vot kemoy kali kelak kemting nak kali dengan melak bandai tahu kita karena baji atat saya ka porte kan kat jong ka pun la cha inglang na kali te ngampe bejin yuk bejin no ba ngam beje te antar ka port trai haki aruna kali ka kemting te Mario so to kali ka biang Mario mo nga kali ka kemting te nga shu halai ni prabar jam jano to ke kesam to ka kali ka Mario kemting ni kemot si pang abis bok lo no dengan ano melak le nom no ya ti penting ka ba yate pat ka jingjia jong kana ka kali jong nga ngala ban su ba ngate u aktif jong kana ka himano bos ko ka jingjia hak ba yate ka jingjia jong kana kali jong nga kala dei kasin ka ar mentah sisen ka haka kat kandai tarik jong u penai baladep te ka kali jong nga ladon bawan suman ban syok ya kini kiyit lawan syok kini kiyit ban hardin nang ta ki ruwaj steering ban telun ban nyet sya boriat kila wen ini hati ki ai ban telun ya kali boriat tang ba ta ba don bok blei dong don dekat kali kam ta thut than hat ka ta ta ka sumong tak kiyit ka ba ta bade ba kiek malaya kembali je balaya tu ni ima bala wara yang kita iu te naliang jongangan ton tip ya kabaya dai menimit rai lewan ban kesutia yang hapor ba kumba lai tunai ilawan kesutia yang asim ba tesim ba ka kali kala camping badon menomno batang mentan te ngaru ngalasuan baik ngasuan peg ba abang awan ngapo yang ne i bakane kali ngimlak le isu pan penlip ya kading ne yun maruta kali rukla inglot te nga apa ya dai bakane pa kuno siap ma asngo bakini jio baro kolong ke ko ba ngeu haka jing im jong itu ki priu te kum si bentang ngalak ban itu ban stil bahaya kene kolong ba kino ki priu ki baton ki kicing ki baton kono kacing siam lanot ha kacing im balai kim dak keren ya ketin kam tam ka ketin ka ba chai re bat shui le ru plau ne kolong ka pa pen ngeu ya ka dong ka tan pen ngeu ya ka hima pen ngeu ya ki kino ki snong ta pen ngeu ya kita kinong kit kap snong te ta ka burom ang ba ai ba kene ka jingjia kalong ba stang play ban jerong u balak ban
đấy bật yalam ya kecik im kejonga let's say kecik im kejonga ngampat don kan ka pam sap ka pam pong ka ba let's say kecik im jonga kila ban kenok ki priu ba ngala le ya ki kam ki barunar bagi sadon ki nong syun ngampat don kum kita lagi priu kila shu tau hi kecik bisni te ngamla le nga khmat jong phim ta nga shu tu kak ini kentin lihat bakane kam dei tak kasin ke paningkong mereka latih kasin ke baar ba kilawat mat julor kali cunga Habatin pej bahaki kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya